Kayo kahat Shillong kala Kynjah slam. Padwat kayo hehduh ke Jylla kala Kynjah namar ke jingkhang jong dukan ban pyni kadak ke jingiatylli bat ke jingsngewlem ya lanot kiba ha ke hiar thma ki lehnoh ha Pahalgam Kashmir. Baroh dukan khamtam dukan jong nongkhaii Jylla kila pynhap lo digi shutter ha ka thain Police Bazaar bat kumjuh ha Iewduh lait katto katni dukan ki khasi kiba pli. Kini ke jingkhang dukan ke kadak ke jingiatylli bat ke jingkhot jong ke Shillong Citizens Forum. Lembat ke Bazaar Merchants and Traders banyak khang lut iki khayi pateng ha ke jingalang thang mombeti belong hnen ke sngi ha kendailat. Ha ki than kendailat Iewduh gari khana jhalupara polo bat kiwe ki jakaru ke jingkhang ki dukan kala trekam renti de ki pa nongkhaii. Laban kedo baya kini ke jingkhang pakhang dukan la persha ajur de ka seng hitu ke bala mudu shiki bor pynhap district bat kumjuh ka mahila congress. Nongkhaii gila khenya ke jing hiar thma ya ki lui ha Pahalgam kum ka kam khauput badawai ke sarkar ban le de ka bating persha ki kin hun lehnoh bat ki badan benta halendet namar ka kam pintrim bashir khai.